The Hynniewtrep Youth Council (HYC) is ramping up efforts to tackle the spread of drugs in Shillong City. Teaming up with law enforcement, they are conducting thorough checks to nab drug dealers and users. Recently, the HYC, led by Vice President Donboklang Kharlyngdoh and Secretary Francis G. Mawlong, sent 2 individuals to a rehab center in Guwahati on the 19th of May 2024. Vice President Kharlyngdoh noted HYC's counseling support for the 2 individuals in Guwahati and vowed to aid those impacted by social vices, offering help to their families as well. He praised Arup, a former addict, for guiding others towards recovery. HYC kay kon persya drugs namar banglay ni kamsliyo. Te habang ye kon persya drugs kabong ngi isi drugs henrengem isi ikinong di. Yenung di drugs ngi kain ngem isi iki diterdau ka way naki operation ka bangilale hatu kemet dunai ka san kenta ngilayo ban bat yo wen niki samla ya ku bangamla ban penpau kerteng udai na sinong jongi na mulai ha ka bangilayo kurup kambon ya une powder ubala da ngambakla kat kum kajing pensyongdor nyup san hajar duna ngem simlai kanye ka bawlo berhenti te habang ngilayo ban kurup ya kitu ki mar na pilai ing la dispose ki la thang he te ngem simla kut tang kumta ngi telefon syaki bahyang sam bat kilawan ban shimti ya ukhon jongki napo kerdop ke DC hatu kemet te hadin banglai konsol kalapoi kaji ya menjur balakum do dan kam ban betin lenti lan ne ban thau thmai ya kaji im jong lu khon chongki balam kaji menjur ngenomla khamla kila di barup pasa weni ki parlong oba let's say hakitki snam shwa ka covid ula jidon rekat bat ngi leng ba kitki school to school anti drugs campaign ngilaju ya long in touch bat ina ka por te leng ba ka jing ya suthu jingmut bat ki bahia ngelaya kontak bat i bat hakaji kontak bat i long welcome ya ka ikaba ka approach kawan ka office HYC today de kadau hakini ki arai tlisngi ngem shomla shong klikti lane shong chathai ngila komong bangine khon drugs tong ban khon ban rat deng khong jing siu re ban pen bhapat wadi balangop te kani keski bomta ngiwan IT arngut ki khna hang ne po rehabilitation center kabonan hang ne po Assam te nganget ba ke ka ba uniu khna uladon ka jing thrang jing sliang kan salong pat ka jing kamen ye ki kasem ka jong u hakini ki khnat sam ki ban sawan namar nginget scam ba ka rehabilitation center ka jing ba arup ka bla pau le sing la banong henry ki babun ki breu jongi po nong ma Shillong kham tam le government kam pat simle ithoi. In his statement, Donboklang Kharlyngdoh raised concerns about the limited capacity of government-run rehab centers compared to private ones, urging upon state authorities to collaborate with counsellors, NGOs, advocacy groups and various stakeholders to address the drug crisis and combat the drug problem. Yes, ko mentan sipang apa ye konsol ye selok bali baru. Ka government ko ang ba anomla ban create more space than 30 people. Tenre balai mai i hang ni 150 dang la. Tingi haban pai kin ki bakum gino kita ki counselor la ni kita ki nong wanrai ki rehabilitation center. Ni haban yo sha ka jing itho hatu ki lalong fit em banron ki bakum kita. Tekat kum jing ijungi barup ilalong win ki samla balala banron ki bakum ki center ban operate hang te po nong ma Shillong. Dengan semua ban ka sarkar ka de ban recognize ni ban itho yo nu samla namar bakum balong hi ki babun ki kmi pa kimla ban afford le se ka jingjingai na nong ba Shillong hang de bat ka baar ha de bat ka kani ka jingsiu bai dawai bai benai ma te hande la da ka don la da government ka la ban itho kerpang penun kami i kadika rehabilitation center ke ban fund na government ngathrai ki nong di drugs lain penun kam drugs nong ba Shillong kinduna la da ngam ong ba khut plan hare kinduna tinga kentu government soma se shim serious ya ka bokum ni issue
kuma pilala ba shim rescue ipat kiba iki ipat ki kam soma kani kani kam yap kam em yak ba phi kum ki basong hakabor akran persya yakini ki amale ki minister lane ki badan hakabor soma lada phi shim ki tang ki ke kam kai le se nginom la ban tep ko mo ong iwi long kwe nginom la ban tep ka bakum kani ka jingjang ne jingpang kala ban wan sahing jong phi jong ala si tingin lam ban tep kala ban rong sahing jong MDC MLA lane nu politician di tak dang ko ban ong tongin ya shim serious kini ka man da ka bangin trelang ki break badan ka bor ban kham tam ro ngi kinoi tre man soba leng bagi kan hot seng bala